Ngong lem no ong Jibril te de pe ti ba den ta ka dur bi ting. Ngong nga pa de pe hayit jong bi khang pa nan ma. Ngi phai ru wat sa ki long ying ki ba ki long kmi ki hap long kpa. Ki long ying ki bam don kpa. 90% Saupuar naga sispa kilong ying ha ka jila jungi mut ha ka preng ka jabri jungi kim don kpa saupuar na sispa nomor balai ngisang bandi kya nang no ngisang bandi kya mano bihikai bandi kya bat ni dei ka jabri ko masno tana ban tap inmeo dayap kamon nublay yak lai thos namru kamon nublay yak lai fu arsnamru kaman nublay life sansnamru kaman nublay nim jitran na gai gata balay uliw yak yo le si umnang ban sumari kame ka em kaman nublay kada do budan wi rang ba hagawi gisnong isong kai wong mat hane hari kasi ngi ti mau blay kaman di somrang fe man life sansnam la khatno sa fu siam la khatno kenthe kwat im katno im siam we te balay ngin ri ban kren ya ga jing shisha ladi ki khon jonga jo phi ki ngop haki jinglin ki basniu kala banong kakiat la banong ki drugs don kamban penbaik yaki ngawat gilong kemir nasi ong te wak palat hari kue ni kue duma susong tu proses bam kue bam duma tak sebegini oh setiap lawan puangal anyak syukur apa ngakran yang kataru nama na bam kue palat uduma kasun kanir kairam sekecil pang kanser kali ke kamram juga kita ngalaman keren madu bun melelai tamalahi kai ya kabade mo tinamar kita kadau kata kade ka politics ka ji ka bangi kwa kai namar kita bangin tei thamai ban thau thamai ka jabri ji mata ka dan hapre ka jima ka bakhrau namar bi boni ki samra ji mata ki ngop ha ki jinglen ki basniu ka jingdiu dong ka jingdi drop ki khna di drop pengina pat ban shikno eki don du ki dau ki ba plong eki don nu baman snobha ya katangin sale na gawin kalimpi don pat ubadan kadaw ya utangi don kambanirap katawa ni ka kamram kachong inong elam kibadan ka jingit li ne pikwa kinong elam kiba ay pisa ani da ay pisa te ma diang bay ubarden ubaray na kaskim baro ubara yasay namar bo isarong yung itype do balerit pa da thok rubyang bay da to rubyang bay tengi ti bachil eret ban kum tahat tre bi mat ya long kubalong mo nga teng ong ngamla ban pen klai ni ka jinglong nga si ong bha ngong lem no ong Jibril te de pe ti ba den ta ka dur bi ting nga pa de pe hayit jong bi khang pa nan ma ba ai play te ka ta ka dur juma sa ai mo nga pa jong de ji khang tham phong ni ka jeans with jacket oh so khang ya to pati per ten lem no ka tang ba ko ai maling ko anong amali palan per la dur no el jong keren isur da ka heng keren rit no kata itang kajing pentami ngilong kumbangilong tama ka dono ji ka khut ban shakri ya ka jat ni kata ka pangakwa papinlek nang ni shakmat kilong shwa man shwa kim jupwa pisa yo ai lagi yo ai kim ju tablang klelang bat ka pisa ko kitray ni komsep kibu lang ka jong bamruing nga bakaran kata ka thmei jo ka jat breu kabangek ya ka hok sep na tarang yung ka jet breu ka trace tom kata ka tenrai juga jet breu katba ka jet breu kadang khul kadang sngur kadang don ha kata ka jinget ka ba nget tenrai ka jinglong ka ba bek jongka